Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ka Joint Action Demand Committee Nongkrem Community and Rural Development Block Nongkrem Constituency haga santarik luber arjar arpo kala IT da gajing to shaw menteri ramba gajala u Conrad ke sangma ban pensngo baga por kala day ya ka sorkar ban wanra ya ka Community and Rural Development Block Nongkrem u MLA ka Nongkrem Constituency u ba lambor malngiang haga jing kren bat kilat pathai kubor haga henriu tarik luber arjar arpo ula ong ba ka Nongkrem Constituency kala don kam ban yono laga jong ka Community and Rural Development Block namar ba kumba kalong menta ka bu jing e bhai gipat ba jong athai Nongkrem ban leit shamalim shamau kon ro bat shamau rengkeneng C&Rd block na menta gino gikam Kamaningkong kalong ba ngilaya yo ban ya kren bat tu Chief Minister Habasian Kamaningkong but ulong bangin sa pet namar ba kinang buon square ki ba demand ki block aki constitute prepare te hadin ke jepen hagini ki kinat singi ki blalin no is not ban shitu ifi ba katon ko positive sign nagalian jong state government ya ba government ru kasim ya kini kalong kum ka top priority hagaban wanra ya ke jiajan hapning jong ipat ba but ki office sarkar Today naman kita nasupa ban dito ifi ba kani ka jiwan biang jungi menta ringkat bat ki secretary jang Joint Action Committee ki rangba sinong ludan lang hani kapor ringkat bat ki parlok biya kit ya ba yung kam jang Nongkrem Constituency ngilai wan biang ban ya ka reminder hang bili bat ka jing Dawa jungi ka balong kerke ka bang inyo no e ka blok da jong kadaw ko Kamaningkong kalong ba ngiyo isay ya kajing jinja jungi pajba kaba ki pajba ki haban led na ki shaki atli ki block kawai kade hapo mawring keneng bat kawai kade sipo melim sinadi block but the pikeni ka distance kaba ki pajba kin haban led ya singla tempat batay siya ipi ki por ki mga wan tum ka delegation bagalong siya kaba hadu ta ba khamtam ki longyin ki ba hamduna ki ba khamsitam pada kiyo kanu ka grand kaba na ki Hagdi bat karyang da piyong yaki old age pension kinhap bannet sadu sipo mawring keneng but ka distance ka bakinet kalong kabla jangay ba hadu kata but amduna yaka sihaja tingka ka bakinhapan penut kawi kalong yeng ada ki hapan net sipo block teng kimi kunu yu video teng ki hapan man phai no kamot ka jinglot silot dekat bakinyo yu to ka scheme ka ba lamang yaki na try kala tam teman ka jinglot ban ka jingyo Today naman kita ban minimize ban control ya expenditure ban kampan suksisyo na ban ta kipat ba jong Nongkrem Constituency kani kade koi ka bangi la dawajur ban nekren nag masya iba kani ka jing demand jungi kamday bang issue demand kumto andre niladap ban study niladap ban le ya ka groundwork niladap ban le ya ka census ka batikina but niladon paru hapo ka Nongkrem Constituency amduna ya ki si khalai tiliki circle circle kabumot kalabyang mahal ladangi yo ban create no lagajong ka C&Rd block ya kabalong mantahi kabot kidon kumba ngriu tiliki block kiba kila demand apo staging anta kidon de ki kila dawasi ki district kila dawasi ki subdivision te henry kabasunat kalong ba ka government yamantahi kan focus wa hakbili bat ki block office namar ban pensuk ban penjan bat ba kanu ka jirap kaba kawan hakatu ka blok kamot kanlong bait baki pajba di benyo 100% te ngaso ban penpa ni ka por nagaliang jong government kila chimkhay gani bat kinang study shushu ya ka ba an penulong kani ka kam kalong positive among ba kalong negative but hakasin Kamaningkong ngimpat yo ya karay kalong kale andray menta ngasuthu ba kalong shy ka ji krenjongi ba kasur nakaliang jong menteri rang ba mong ba ngilay idon kam siya namar ba kamtam do pet ka Nongkrem Constituency kade kawai ni kisnong kabla siya hakipor ki blalid no today namar kata ngidon kam banwanra ya ka jingkala katkum ka jingya jong kapor dei takda mo sa kwa ba ngi pi kade ka meeting jungi ka mangiwan ni kendo David na banda kumno pan penyajan yu ba bat ki office sokar ka jing dawa nga try ka jing angno jungki ka dei lasnam
last lang. Kamde isu kaba tang menta. Te hendrai namkwa ban kadukti dani ban kren persya ino. Hendrai habagi pajba kamandi jungi kila aibiang yana. Kamram junga kalong ban penulong ni kata kajingo jungi pajba. Kata kata spirit kabangi trailang hapde unomik hmat jungi pajba. Te den mar kata hakani kapor hadin mga simti mga biang kumamali masungo bakani kadi kathong kabahakmat do kabangabu nagmenta ban penulong ya kani kajing dawa jungi pajba. Ngi sutnat ban yathu ani kapor ban nakaliang jong office jong payim jong makhirim ringkat ban ka dobasnong jong snong smith ngi sutnat ban ay kublay ki de namar katanga ng ong maneng ong ngidon kam ya kajing atlilang de den tatagdaw ba ka snong smith kala ay subaha ya kajaka kabangintay ya ka office jong ka block hangtay po smith bat ka area kalong kabalahe bat ki ay subahan na ki sutho ba daga ba wanra eka block kan long siya kajing kerku hagi babon kiliang namta ki pajba jo kanang Nongkrem Constituency haba kadon ka block hangtay kamot bat lada phi pensyong nungrim benta kamot hagajaka kinat ban penut ya katu ka siya ja tingka bagi haban lech chadu po morung kanang ni lech tu sibilem kilayo ban kan show ti long yen ki bakham duna Jadi kita kapan kong tu kapan orang ban minimize ya ka expenditure ban pensif ya ka lutput jong kipat ba but ni kuwa banong ba ka block kamdi ban silong tang ka block ha ka senrong jong ka office jong ka C&Rd block kuwa ba kani ka block kandi kapan asisya ka jing sakri nabanta kathan hi baro away bading kong kalong ka jing bat ka jing jingai jong ka jing kalandi bakiyan papaar kalong ba kinu ki assistance ki bagiyo naga state ani naga central government kabumut hagajaka kaba mentang i hapan ye divide bonmut ki amali kapoy sispa ila hapan ye kani mar arpho life ho tingka tikata kadai kawai kaba sodo nong hatu kata bat nga syukwa ba nong hari kapor ba ngila ui ba hapa bon ki constituency kila don lagi jong ki block office dada bikhen nei hamtam hapo kani ka jalla ka jungi phipet ki constituency ki mamarjan bat ka Nongkrem phipet ka mogan ro ka dan ka mogan ro C&Rd block phipet ka malim ka dan ka malim C&Rd block phipet ka moplang ka dan ka jong ka block ka soyong ka dan ka jong ka block kabut ka blessing ye kini kisnong namar bakiyo ye gato ka 100% share mental da mga dawa ka block kamut ka malim ka ba ya phia mentay ka scheme katu kipat ba kayo 100% manta kamorong kinang kabang ihaban niya divide lang para mali mud hangtay ro uyo 100% kamut mangi hapon ng Nongkrem Constituency uyo 100% ki grant ki bawon na po ka central government kamut kalong ka benefit ya gitero kalong benefit yang iro kalong benefit ya kipat ba jong kiwi ki constituency katahi kadai ka most benefit ngimdan kam shu ban divide kamut kinu ki jinarap na central government na state lawan by 100%